Ka jingking serpi kabayat kali baro arp sau kenta. Menta kalapau narot biang na ka jing syaklong ka Ya kene ka jingking ka beladab ban maramot dang syan. Ya ka benta bapau narot. Menta kal sedang ban sniu arsya. Bat sedang ban at bantem ha ki benta jong ka jingking. Ka jingbom biang kinala berka jing tray tang bandap. Ha ka ban maramot kadau ka bapan long ikene ka jingking. Menta ban sniu arsya. Wala ka jing shnai ka surok shilong dauki. Kalaya syakmat. Relas ngutu bakane kanang simpor. Ban pendap bat kadang kam bakane ka jingking. Kandang ne kanang baki pajba kinome kenduk jing e.